Sasisin pat ngawan biang syafi lengbagan ni gajing hikai kabanga persangkat bala man la gesngi ban pude ke ketien ke jong play bat ban persang ban pen sngot ho ya la jong gajing bat ye firu kiba yo sngo ye gani gajing hikai na gani ketien ke jong play namar ni sngot ho shai ba ngidon kampalat ha gani ke poari ke ban tip ye gajing shisha jong ke ketien ke jong play nama detang maka ke nongrim ba detang maka ke bangi de ban sngot ho hagi ni sngi ba ladangi dan aga jaka jong jing tiang ba jing sir ladangi yo i ga jing bom tikna jong jing em hagi ni ya gi bangi em ka banga kwa ngan kren shifi ga ni ga por ga dai ba fin sngot ho bangi dan yo play ngi dan ga tien ga jong play ngi dan shishi bon ki ek e bani ka yafi re haini i jing kren jonga lesi hagani ka media ga banga yo lat ban kren leng ba ga ni ga whatsapp ngakwa ngan shimi gani ga kabu ban hikaya fi bat kani kan long ga jinkar khu ga ba kraw ya fi blay la say ni ga bangin hikaya ga tin ga jong play bat nganum plan ay gani ya ga ban hikaya fi na ga jing sngo tho ga ba blay leng ba mun sim ko u ai hangi bat nga yang nang ne ban ye tho fi ba ga jinkran na ga jing hikaya jong am da ga sngi fi ga dai ngan ai kertang gani ga jinkran jonga ka ba kong santam ka bangi dai ban sngo tho hakini gi sngi kataga de kerteng ka banga kwa ngan ai shifi ba fide fin tip ba finum le ya ka aka bam dai gini gisni manum pet ba no no ba ning kong ba fide fin le aga jing em ba fin wat e ga wei pat ka bam da men toy here ka ba kong santam ka ba fide ban snotho bat ka ba fide ban le ro hakini gisni le se hakini ga por ba fio snowy gini ga jinkran kadai ka banga kwa ngan pen fi ga nong rim na ga bible ba ka taga dai na ka kitab sam ka lanong ka ba arpunyo ngan pule fi ngan hikaya fi na ki armo ki brio way ude now debit u brio badan ha testament ga brim u betho e sam bat ngan sepen e fi ru na ga testament ga bethamai ka e ka bakini ki armo ki brio ki pen e ya ka jing em jonki bat ka banong ka jing ya rap ka banong ka jing mentoy ka ba kraw ka ban la ban ya rap fi menta ba chidu shigi ba bam chukot ngan pule fin ke kitab sam kelanang ka ba arpo nyaw na ga khat ka ba ning kong ter ngan pen i fi kum lo ba nu brio u pla hakmat jonga ba jopi bat u dua hakmat jong blai sngap u ong kum ne ha sam ka ba arpo nyaw uang u try ulang ka jing shai jonga ba ka jing pen em jonga yanungan chapting utrai ulang ka bor ka jing pen em jonga yanungan khaw e habagi nong le sneu ki lap yang ai ka ban ba me ka do jonga ka ta ki nong ye le yang a bat ki nong shun jonga ki la jin thut bat ki la klan la upa ya pom usong dara ye le yang a ka do no jonga ka nom shapting la ga thma ka yang ye le yang a ha ka nirungan sngo shngai la da pin pule ye ga ni ka sam na kwa mangan pen i ga jing shai ka bo blai u ai hanga habanga pule ka ka ne ka tien ka bo debit ukuran hang ne ga dai ba u debit uang kumne uang utrai ulang ka jing shai jonga ka jing penem jonga yanuan shapting utrai ulang ka bor ka jing penem jonga yanuan khawet fi ka ne ka tien ka bo ukuran hang ne ka dai ha ka por ka bo debit udana ka jaka ka ba ki nongshon ki beyu ka jing yap ka threaten ka jing yap ka bethong ka jing em ka jongo ba nu brio udana ka jaka ka ba tikna la un em ne un yap dana ka tip jing tip ro shano un pai shano un ri nang no un pet yap na mar ba ka jing yap ka bethong ka jing em ka jongo ude brio u ba sno tho ba ya ka jing shap tiang ude brio ba sno tho ba ya ka jing ear ude brio ba sno tho ba ya ka jing ki jing mot ya ka jing lang panic ude brio ba sno tho ba ya ki ni ki ege ba nu brio na pi puliang ne ukran ni ka tien ka bangala pulia shi mentan u ong ni ki tien ngam shap tiang nganom khau et wat la ka jing yap ka bethong ka jing em jonga pitep ka dan ka ba ka jing shisha ka bang kwa ba pi pin sno tho bat ba pin lero bat ka ta ka dai ka bang kwa ngan pulia nang khat ka besau kan nang rem ka bang yo ibo nu brio shap tiang ka dai gane uang ni ki tien ya ka ne ka wai ngala kerpat no try bat ya ka tangan ya wat bangan yo shong na ga yeng utrai baro ki sngi kerta jonga ya ka ban kmi ya ga jing itna utrai bat ban ya kli ha ga temple ke jong u fi ka ta ga de ka tien ka bang kwa ngan ong shipi ya ga ne por
U David agani ke pot u ngam shep tiang fita balai. Namar ka wai ka jing shisha ka basuk bah. Ka bangi mentangi shep tiang, ka bagi brio mentangi shep tiang. Balai ki brio shep tiang, dai bangim skot ho yagani. Fita u David tiang, ka daw ka dai kani ka jing shisha u Namar ngala kerpat ya kani na utrai. But ya ka tangani ay duai ngani ay wat. Bangan yo shonga ka yeng utrai bero ki sniger ta jonga. Ya ka ban kmi ka jing itu na utrai. But ban ya ka lega temple ka jao. Fita kani ka mot ayu ngan kran chicken tiang. Kani ka mot u David shim shep tiang setia ya ka bau niam. Balai shep tiang bau niam. Ka daw ka dai usnul tho bau dan ka jing tikna. Bau dan ka jing dai ka bajan baru blai. But udai brio u bau blai ula map ka pop ka jango. Udai brio ba bakla, udai brio ba laptop, udai brio ba le ki kam ki bam dai setia. Udai brio ba em ka jing em ka bam biang ka jing em. Hare unu brio udan ka ni uang try ngam shep tiang ka jing ya. Wat la da ka wan ka jing ya ban be thawinga. Lana nga ya bro ngam tiang. Namar ka ni ka wai. Wow. Nga don ka ni ka jing kwa. Ba ka ta ka dai nga kwa bangan don baru try. Nga kwa ngan shong ka yeng try. Kamot unu brio utik na ay la ka jong ka jing em. Bala da ka jing ya kawan. Undan baru blai haga nugu kelip mat. Bat kata kadai ka bang kwa ngan keren. Ka jing shisha ka ba kongsan. Ka bang kwa ngan pensyai shifi menagisngi. Fi ngalap ba kani ka jing thok ka ba kraw. Bau debet tiang setiap bau niap. Namar udan ka jing tikna ya ka bansawan. Dan sibun ki beriu menta. Ki badan hala ka jong ka yeng. Ka ba piyo sngau ya kani. Ka ba pi ngap ya kani ka jing keren. Ka jonga. Nga kwa ngan oli fi. Fi duai hoi. Ka dan sibun ki beriu ka baduai. Kadai ban duai tu. Ngangat ngi wat yo blai ngangat ka kum kani ka pom dan ka wai pat ngi wat yo try ngi duai ngai bon sen ngani thui pi ka jing shep ting ka bet thong ka jing le ka jing lang panic ka jing ki jing mat ki le ka jing em ka jing ka daw ka dai balai ngi duai balai ngi wat ka daw ka dai ba ngem ti kana ba hai la ka jong ka jing em ngem tep shano gen le ngem tep bala da jab ka jing yap ka wan hatong idan ne em ka jaka bangin shong ba try ku malang David but dai na ka daw nga yang nang ne bangan ong fi uniu brio upen i ba shep ting ka jing yap namarutep balada uyap un poi baru blai lana people in a Bible namar banganum yo sibon ka por bangan kren hang ne nga kwangan pen iru na ka Bible na ka ktien ka jong try namar kani ka ktien ka jong blai ka kren shayingi ba uniu brio pat ubadan ka Bible the Testament ka batumai utaw de apostle Paul lana people in ka Bible uniu brio udan ka jaka ka ba shakri try ula shamyo try ula mat ka jing penem but uniu brio uya ka lanti ka jong blai Tapi puliu ni brio ke Bible kong ulai poi she Kaisaria, la pin puliu ni kam juga apostle ke lenong ke ba arpa way, la pin puliu ni du khat ke ba nyaw du khat ke ba khat saw, nganum puliu lot ika rengan chipen shai finang ni namar ke jrong. Uni brio ulai poi she Kaisaria, no poi she Kaisaria, ulai rong ke yeng ke jong Philip, but ngani thu ifi ha ke ni ke por, ke jing em jong uru ke long tek kum ke jong David. Uni brio lawat yo namar ulai brio ubayalap ye ke lenti ke jong Jesus Christ, ulai brio ubaply yo try but ke jing yap ke betong ke jing em jao uni bri udan ke jaka ka ba tiap lani un emne uniap but uni uju bri ru ulang kum ta tek kum balang us em David but people nang ne na upaya ke yeng jong Philip ki khon jong Philip ki dan sangat ki khon kan thai na slot na yo Philip bo dan sangat ki khon kan thai ki badang sati ki bakhlem shong kurim ini ke bri ke khoi but na slot na begini ki khon jong uru ki de no itu lepa but about sa but ke Bible ka ang hadin bonsni wan se Judea lawan here na Judea we nong itu lepa ubaketeng wa gabas uni wa gabas de nong itu lepa ubapau arsin laisen hakikam jong apostle but uni nong itu lepa unda wan ke yeng jong Philip hakaba Paul udan ke ni yeng usa ngani thu ifi ki dana preng jing shepting ki dana preng jing arta tena ke jing ki jing man ke Bible ka unda ulawan hapo ke ni yeng ke jong Philip uni bri uwan ushimio panpo yo bel jong apostle Paul ki jiu ki danu bel ki danu panpo ubakite ege singka ege jongki but nganum dan Paul ban krene ke tanre ushimio panpo jong Paul mana ushimio ni ukhom ya lagi jongki ktibe ki kijat ban wang kumni wang umen sim bekhoi ukren daga bor jong men sim bekhoi wang yau tau brio ubade try kene ke panpo kita ki jiu kini khom kumni Jerusalem but kini I know aki kitigi gentle but ke Bible ka ndaula de aya kene ke prophecy kene ke jingi tholupa
ngani tu fi Ukraine na jing pen pau jong men se me khoi Ukraine na jing shai ga jong men se me khoi jong blai la da pin pu de ba hang ne kala dei ka por ka ba absolute pol ula dei ka ban tiang ula dei ka ban pen ko ngu ye la de hagani ka prophecy ula dei ka ban shong hang ne ye ka ban ko ngu no ban ri ban let Jerusalem na man la de ye tho bakin IT no ye u gentle na let Jerusalem kin khomio bat kan poi ka por wat bakin peniap no but dei me ka dau ngang ka kwang ni kai fi ga ni ka por ni nu ngi snow shibun ni prophecy tang dan ki bring bekran ni ye ki ba ka Bible ka la de kran ki bang itep ba kan dan ka por ka be bang i em ki por ki be but nga kwa ngan ong fi tang na wan kum kita ki prophecy ni ka pen ki ngi lo panik ni shaktem ni artutem ni ki chingmat re fi pune na ka Bible snap ngan pen fi kum nu ni priu le da fi pune na ka Bible ka ong kum ne ndaw la de ai ni ka prophecy ba Paul un sha shitam kin I know you should be gentle on what ba ula ya ka ban face what ka jing ya re fi pune na ka khat ka ba khat ar ka min bang ni la yo snow ko mot ki ni priu ba na ka yeng jo Philip ki priu jo blai nda ba ki la yo snow ye ni ka prophecy ni ka ji thot jo lupa jo wa ga bas ka Bible ka ni le shong ng ta ni le kerpat yo Paul ba unum let Jerusalem ka ta ka ni ka jing lang priu na ma ki la tiang ki snow benot yo priu ba jo blai ba un yap no ba ba un let sha jinjar kum ta ndai pi pune na ka Bible u apostle Paul ule to wang ban lei pin ya yam da ka ba pen pat ya ka do no jonga ba lei pi tiang ba lei pi pen ship tiang ya ba lei pi what nga ka mai ka ba plan ni ka dai sim la ko ngo what ya ka ni ka prophecy ro sim la pediang what ya ka ni ro what la ka dai ka prophecy ka ba one no play nga kwa ka nong fi ka ni ka por ka ni ka prophecy ka klem la ya ka ban pen pai yo apostle Paul ya ka jing het ka bu dan ya ka jing shakri play ka bu dan ya ka jing et ka bu dan na ka ben tau Jesus Christ but people in the Bible ka ong ni ki uang kum ne uang balai pi ayam balai pi pen pai do no nga balai pi wan ra biang nga syaga jaga ka bangan ti uang kum ne uang naman ngala long lakloi om tang man sya khom handai ban yap ru Jerusalem na ka ben ta ka keteng ka jong tra Jesus ka Bible ka kren syai ka ong khat khat sa haba ko ngu ti haba ko ngu ngila sange no ngila ken no da ka bang ya ka manu try on le na kwa kan ong fi ka ta ka dai ka nong rem ka bang pen i na gini ki argut ki breu u debet tiang ki jing ya na ma udan ki jing tikna ba u ang no de ga no ba un da yap un poi baru try unum septe u polang ni wang what kini ka prophecy ru kam la man pen ki ya na man ngala jet ya ka bangan shakri u blai but na da tikna wa so pol wang gini ki tien na pen puli na gini ka Bible pen la ba new breu udan gini ki jing lang u ai gini ki jing pla shiki breu berbor ukuran ni gini bat gini ki ka bedan kam pen sno to bite new breu wang ne wang ha ka city shaki karim ka ba ar ka lanang ka ba san la da pin pule wang ni tips kambala da unlet no ka yeng jingi ka ba khndau ka ni ka yeng trap ka ni dan ka jing tai no blai ka yeng ba tha bom da ki ti ka bom ju ko ki benan bat pin da pule na ka Bible wang ni ki tien wang da khat ban reu namar ba ngami opon ngan pule fi na ka khat ka ban reu wang ni ki tien namar ka ta ha ba ngis no slora la ka sni ba ba ngi tip ba kat ba ngi dang shong ha ni ka met ni shong khlat no try bat pin da pule na ka Bible wang ko ne wang khat ba khandai wang na bakum taru ngi le ting ban long ki bapun singo ba u langi shong sa la ngi le no but pin pule na ni u hikai ke bangin yang khmat jong play ban lu pri uang na don gni ha ga do no jonga uang ha ka wei ni pinta jong ti ke jong play uang na don gni ga bang per khat ba ladangan don na gni ga per thai ka long ka jing don kam ka tu ga nen rai ka dan ka jing men toy ladangan le no uang bat na jet ha bang jet ni ki ar ki aka na kwa bangan don no ba lu tra fi ka ta ka assurance ka tikna ye jing penem bat nga kren hang ne na benta jong fi snga ba nga kwa gan ai men se me finang ni la da fitei ban job ye ne jing shep tiang ka wei ka ba shishang ne ga dai na ni ki argot ki priu ga dai ki ne ki priu kem tiang ki job ye jing shep tiang usai tan la ye ki jing pen pau ki jing kren ki priu ban pen tiang ru kem la ki jing kai ki ba pen tiang ru kem la ki jing tip ye jing yap ru kem la ban pen tiang ki ka wei ka dau ka ba suk ba ga dai ba ki ne ki priu ki dan ka jing ye dai ka ba jan ba play but ki tip shy balada ki let no na ga perthai ki ne shamba ru try but ka ta ka dai ka bang kwa ngan kren ka ba kong san tam ka ba pide pin sngo tho ka ba kong san tam ka ba pide pin le agini gisni I play on hikai feeling bagani but ngam I figure ka jing kren na ga por sakat tu ga ne snga bahai nga fin na puni na ga Bible na ga ki adwot ki brief sngo tho ba ga brief ki tiknai la ga jong ga jingem nga kwa nga nong figure ba yo sngo ga por la da pimpa tiknai la de
hagani ga por lau blay ula pen em ne em fi la fila yo mat ne em ga jing la ga bomot la ne fila sham ne em ga jing map e ga jong Jesus Christ nga kwa nga ong pe ga ni ga por de tang ka jing pen em ko jong Jesus Christ ka bala ban pen long fi ba pen tikina ba pinum tiang ya la ga jong ga jing em na mar ka Bible ka kren shai la da pin pulin ga Bible ka kren shai wali chep tiang ga ne na ma ka tin ga jong blay ga kren shai la da pin pulin ga chiti ga jong ki Hebrew la da pin pulin ga ni ga chiti ki Hebrew pin la ba ga tin ga jong blay la kren shai na pulin fi na ga ni ga Bible ka tin ga jong blay ka ong ha ga lanang ka ba khindai la da pin pulin ka tin ga jong blay ong khat ga ba arbu nyau ka ong kumbala bu ha ki briu ban yap tang si sim ba din ga ni ga ban ga jing bishar na ka ga dau na yang nang ne ban hikai fi ba baro ting ni yap baro briu na ban ya ling bai ga jing yap ga ni ga reality ga ga ba shisha ka bangim la ban kiar ba la da fitip ba blay lo bu yu briu de ban yap ba adien kan wan ga jing bishar ka bang kwa ngan ong fi ga ni ga por ba le fin ting ga jing yap ga ni ga sni ba le fi le ting ban yap ha ba fitip ba utra jisu la yap ha ga ding na ga ba ta jong ba jong fi la yap ula map ga pop jingi ula jaw ga snam an ba ga pop ga jing bi ga jing ba man jingi ba ga jing yap jo ula mi pa ga sni ga ba ula job ga jing yap ga jing tap ba kita ki ba IT ki ba pdiang ki ba nget ga jing yap ga jing mi pa jo kita ki ba kla ga ba mot ki ba pa jo try ngani tu fi kita ne ga jing tikina ga jing em ga ba bam jikut ba ga yang nang ne ban ong fi ga ni ga por kum no tharai pin sno to ya ga ni ga jing shisha ga ba ga kwa ngan ong fi ga ni ga por ga dei tang ga we ga tien ben bet ila ga jong ga jing em kla ga ba mot nai kwa tip palat ni ga ni ki ga ba ga yai kren chi yai kren ni ga ta nai per khat nai sa no nai tiang nga kwa ngan pen fi ba ka ba ning kong tam ga ba bi de ban le la ni ga ba kong san tam ga jing em ta ga si ga dei ben bet ila ga jong ga jing em ba du Jesus Christ pai show blade ga dot not ba ro pdiang yo Jesus Christ kla ga ba mot ai ti duai ha ga yeng ga jong fi fila wat ba pin pon wat la da pi pon changaru nga kwa pin pon nga kwa ngan ai fi nu number nga kwa ru ngan ong fi ga ni ga por ba fi dei ru ya ga ban pon wat che ga brio gi ba shakri u try klang ban wat iki ban duai ban yarap ba pin yo tip ya ga jing shisha ba pin la ru ya ga ban pdiang yo Jesus Christ ga jing em jong fi wat ga ni ga por ha ba nga kran nang ni nga kwa ba pin tip ba ka Bible ka ong shai gi ni ndai ba pin the lecture temple ndai ba pin the lecture ni no ha ga ni ga chaka ba bishong u blay u dan dau mun sim ba ko ken ma u blay da u dan ha ga ni ga jaka ka pangarang kran mangai gi ni ga tien u dan ha ga yeng jong fi u dan ha ga jaka jong fi ba le pin ba gi ni ga por ba le pin pa jo try ba le pin ai ti la ga jong ga jing em pin tip ga Bible ka ong no ban khat kar pan ya ka kerteng ga jong Jesus Christ an pen em yo pin tip ha ba kun sanong auria u an pa jo Jesus Christ ngani thui pia bu an pa jo blay ken ma u an shala yeng bat nga kwa ngan ong fi u khat ya lo jong pa ba u pa wan wat yo bat pi lap bo blay ma yo ngam don pon ngan kren re ken ma nga kwa ngan ong fi nai pen long yo blay what you khat yo blay u blay nga kwa fin pa she ka kedan ba pin da long ki khon jong blay ba pin da yo mat ga jing pen em ga jong try da ka ba pi pdiang yo Jesus Christ ga jing em pin yo long ki khon ga jong blay ba ba pi yo long ki khon ga jong blay pin um khat yo blay and I pin khat yo u pa ba blay I pin pdiang yo ha ga ni ga sni ba pin yo long ki khon ga jong blay pi ngan pen e fi kan diat ga ni ga por snap ha ngan kren ga ni ga jing hi kai kham jong kan diat ha ga ni ga por habang wanra na ginigi argot gibriyo bagini gi argot gibriyo ki tikina ila ga jong jing em bala kin yap kim shepti yang namar ba ki tip bakin lek ba do try POE o debit haba udan gini ga jinglaw na pipuli na ga Bible na pipuli na ga to ga sam ga banga puli fi mene na ga to ga sam ga banga puli fi na ga to ga sam ga ba arbunyo pipuli na ga to ga sam pilap ba new brio nda haba udwa ye gane ba wang nga wat banga ni shok uklem yam Kita kena jing shisha, kabang kuangan keren fi, uklem yap, firu ladapi, kabang kuangan orang fi ngam keren ang neba, pin baik no, bagan ni jing pangkan wan, bat lang tadi kan rung yin jong fi, bapin yap no ngam keren gumta, rega bang keren kedai, bapin dan kecing kedai ke bejan baru blay, bahaba pitip, bapim ting shuban yap, namar bau blay lama, fi pilap diang yo Jesus Christ, bat pidan ke jing tikina bala dapin yap, hagan orang gupor, pin poi show try, ngak kuangan orang fi, kin mau pinum yap, udebet ang ni uklem yap, kabay
Bible kong uang hagas dapi puli dekat besan uang hagas ni ke jin jarun rikap yang agi yen jan jo dapi puli dekat besharum uang akan dekat ke ba akan dekat ke benya uang atrai ha bang lenya lagi ketian isen ai nga batu pai ketian bat pin puli nang ni Ukraine ba ublay uklem ino ai ke jing em ke jo na ka ta daw pilap ba David uklem yap upai si ke jing lang sim udah beri ubekrau na kwang anoi fi firu da pipin bat pipin tikina no mata gesni ba ke jing em jong fi kan long ka ba bet ba blay ba fi dan ke jing sok ba blay shimat ba fi wat yo blay man gesni da dot not baro fi kiar no na ke bom dai fi kala ka ba mo fi pa ju tra fi no yap na yo i absol Paul ro haba ya ulai che Jerusalem uklem yap no akan ke par re ulang ke jingger khu udang ya udang poi shedu sherom udang ya dagi bon snam udang yo ban lap ike gospel ngakwak nganong fi ke jingti kenapa niap kedai ke bang ngakwak nganong fi kedai ke badan kam ba pintip ba ngingim tip ya laga jong ke jingem ndai tang ni ke jing pang ka bala ban piniap ngi upri bro yap ba lagi ski ban ngakwak nganong fi wala shep ting ngi kata namar ngani tu fi ke badan kam ngi minta ski ke bang kren ni ai kertang ni ke jing kren ke ba kong santam ke bang idai ban sngo tu ba kata kedai bangin dan ke jing suk baru blai ngakwak finia ke jing suk baru blai yesuk ber Gibril wat bunot Gibril wat pa bunot ino pan map no try kelaga bamot pal show play but nga kwak nga ni kai shu fi nang ni na fi put in the Bible let's sing and show ainuk sign fi you e ba Shadrach Meshach but Abednego ki fi sig jinya ki dai bania ba ki ong yu ne bukan nesa ngem tiang ngi ne bala daga dai ngi ban bret daga lawa ding ni ublay ulaban pelat nga kwak nga fi ulaban pelat shisha but udah pelat ru ki ndai ni Gibril kim tiang ki jinya ki runga ka lawa dik kim shap dia balai nama gidan ke jinya dai ke bajan baru blai Philip yu Daniel dan bala ai de ke order de ke government ba dei ba unia ba bread yu ha ke krem ki sing uni bre krem lang panik krem duai do sau san sin dei de ba shai duai license sing duai license sing ulang stable ulang cool uni bre ulang jai baru blai bat ki bon pet yu ki basintiat ki sipai ki bon pet yu ki lap ba uni bre duai kum ju duai bat Philip ba ba la rung ke krem ki sing urung dei ngani tu pi ki sing ki krem la nama ki bre ki ba ye dan ke jinya dai ke bajan baru blai ke jingiap kanomla dan lelero kata ke bang kuangan ang fi ke jingiap kam dan bor u Jesu ngani tu fi ke Bible ko ang chiti shi Hebrew kalau nang ka bakhat ana pin puli khat bar ko u da ka bakmi ju Jesu nang kan mo penjanai ke jingi u panamar ke jingkemen ye ka bala bo khmat jao u la sha ke ding fna u da iben ke jingle ran u da iben ke jingiap tieng ke jingiap but u da sha ke ding fna u da ke Bible ko ang u da shang ke ketiga man ke ke jong blai nga khwa ga nang fi ke ni ke por walu Jesu uklem tieng ke jingiap nama utiap ba un sami pat utiap ba ke jing im jong kam dai ke jingiap kam la job yo nga khwa ga nang fi ke ni ke por pitep u Petrus wang ni ngadan ke ni ke yeng trap nga khwa ba kan let no ba do fi ke brio jong blai baro kim tieng ke jingiap ke jing bang tieng ke jingiap ka wanra ye fi shaga jing shilor ka ba shishano try bat kan yarap ye fi ru ba fin num tieng ke ni ke jing pang kata ka dai ke nong rim ga bang kuangan kren wat tieng ni ke jing pang wat nom shep tieng ni ke jing im ga jang fi ba pidan kam ga dai song baru Jesus Christ song ga jing ma ga jong song ga jing ha ga jing crowd ga jing snake ga jong blai I fin song ha po ga jing dap jong ga jing it ga jong blai na ma ga jing it ga be no ga jing shep tieng na kuangan no fi ga ni ga po kat bangan kren ni ga po ngayo i ba ga ni ga tien ga dan bor fi pai show blai diang ni Jesus Christ ai u blai un map ga jing im ga jong fi ma da sngi but dan ga jing sok baru blai finom shep tieng finom yap no finyo i u blai udan ga plan ni ga jing im ga jong fi ni dai ban yalap ni dai ga ban ra ni ga gospel fi dai ban ra ga jing ne ma ga yeng ga sem pim dai ban yap fi dai ban im bat ban pen banai ga jing le ga jong try ga ta ga jing pla ga jong debet ga sam shi spa khat rawang nganom yap hendrengan im bat ngan pen banai ga jing le ga jong try ai blai un ka khui fi la mangani ngakwa ba fin kla ka ba mot bat pin pai show try blai un ka khui fi at wai bo blai un le iki ba kraw ha ga jing im ga jong fi ha ga ni ga sni ngan ai ga ni ga number phone jong a po bat ngan send lang ga ni kat bala bat kitu gi ba send ga ni send lang ba number phone ga jong a ngan ma ngakwa ba ngan ya rap gi brio na mangi yo ka por ka bobon ban shong yo man duai gi bobon blai un ka khui fi ku blai shibon fi gi ba snap bat gi ba le se gi ba circulate gi ni na ta fi ma fi share gi ni shi gi bai blai un ka khui fi na fi share bat pinio ya ga ban trailang ya ga tien jong blai ya ga ban pen spread ya ga ban pen
sepriang ika kenang bagi beliau ki badana priang ke jingbam sengatho kentep ika ege bagi depan le agini isngi kublai shibon ublai on kur khu fi nga kwa ngan duai shikin tian nam ta jong fi ki tu ki ba kwa ban kala ka bomot ban phai shau trai ka kanong rem na tin ke job lai kalong ka ba nga kwa ngan fi lada fi duai lang bat nga ka ni ko pon ka don ko bor nga kwa fin duai kumbang la hikai fin ke tin ke job lai phai shau play kala ka bomot ngan shi duai fi nang ne ku try nga yang lang ne play ha ka keteng ka jong Jesus Christ nga wana khamat jame ko pa nga tiba play be it mela thau ye galenti ku try beleng bau Jesus Christ ubala yap ha ga ding fna nam ta ki pop jingi la short la simpat la penjen jar la pen ko te yu ula jau ke snam ndre ke snam jong ke de ke bekentang ke bekhot bahaba ke jau ku try ke map ke seal spot ke thiet no ye ke dor ke ba jong men sim bril ke ko dor play try nga ai ngo ye me ba mela yap ku try ba de ke jing yap jame mela pen sani ke bon ba de ke jing mi pat jame ke try me pen tik na ku try ba ke jing yap kam don boringi try jisu be it nga duai bahagi ni ke bril ku pagi yo snow ai ku pa bakin pen bet yala ke jong ke jing bahaba ki pen bet ki kala ka bomot ki phai shme ki pudyang me jisu ki ai ti la ke jong ke jing nga nget ken try a play ke jing isnai jame ke dang don ke jing map e jame ke dang try kam ke jing kala ka bomot ka bajong ki bril ku ba shisha shme kadang dei ka pen command ni ka beneng bro ka bai ba nga da tuai ko try ke ni ka por ke ba men isnai ya ka ban pen long ki ken try ba ha ke ni ka por a play da ka ni ka jing tuai ko pa play men isnai ke ni ka bril baro ki ba tuai ki ba yam ki ba phai shi ba shme da ka not ka ba kala ka bomot me yo ikum ki bril ngim biang ken try kum ki bril ngi le ki pop ki bo ngi dan ki jing sarong ngi dan ki jing long ngi dan ka pop ka ba ngim la ban cher lot ndai ha ba ngi phai shme ba ngi phai me long play ba kloy ban map ken try ba ba ngi wan shi chan jame da ka not baro men sim kho yu dan ni ka ban pen long ngi ba ngin dan ka jing pen ken do ba ngi dwai play ba ngin kala ka bomot ba ngin le sho gi jo pat ki jing le ndai ba ngin phai no shme na do ba ta ki sngi ba ngi nget a play be it men wengi ki na ka jing ti ba la da ki le na ka ni ka per thai ken try kin dan bat me ken try na tip ko pa ki no yap no ndai ken pen banai ki jing le ki jame na tip ken try ki bril ki badan ki jing ti kana bat me ki de ki bril ki ba khlani ka ban ya thu shi ki wei ye ki jing pen em ki jame ken try dwai ba ha ba kum ki ni ka por a play ai ko pa ba ki no shet ding show namar ki dan ki jing de ki ba jan bat me me da pen ti kana na ka tin ki jame me da ong ken try kat ki ba pudyang me ha ki to mela ai ka bor ban ki khon ki jame ka ta ki ba nget ka teng ki jame ki bam sim la khashu na ga mon ka snam la na ga mon bril re ki ba la khana play try nga da nget a play ha ki ni ka por me yo sngaw ki jing dwai ki jing bat mela pen khai ngi shi ki hima ka jame men pelong ki khon ki jame na do ba ta sngi try nga ai lot shme ka buram ka jingo ba ka jingiro ha ka teng ka jong chi su mi dwai amen bat amen blame ka khu fi